Naga Jingtohkit yo apang ki Khynnah Skul ke Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Rymbai namar ke Jing Suba Ngat bi bagi bam ki basa bat ki balas new ki board penyai district ke East Jaiñtia Hills ki la Thung da Joint Inquiry Committee bakali da usap divisional officer Sadar Manish Kumar IAS kuman shikdo ba san pukhnai ngot ki Khynnah puli ke JNV Rymbai laong baki la ngat jing shitom namar ke Jing Suba Ngat bi nagi jing bam na do ka arpu artrek unai weng araja arpusan haka arpandre unai weng araja arpusan u principal ke JNV Rymbai u Dr. Raj Kumar haka kai pot cha u deputy commissioner u Shivan Chavasti IAS u laong ba khat nyawit ki Khynnah Skul kinthei ki la mudui baki yo jingpang bayong clear jerho bat kriat haka arpu artrek unai weng araja arpusan yaga ba u laong bakala banlong naga jingkala ga jingshit jingkriat ula ongru bayaki ni ki Khynnah la pha no ji ki yeng jang ki ban sumar bat pin kyar na ki wei yo ki bet lang ye ka jingpang bat bin rap ba ha ka singi ka ba buat pat la dan shu ki Khynnah ki ba ot shitam kpa shu ula ong ba lai pu prangot ki Khynnah ba buon ki de ki kin thei ki la shitam na do ka arpusan trek unai weng arja arpusan ba dan khat wei ngot na ki pat ki lawan phai byang skul daga ba pin pau ba ka skul ka dan tangi wei staff nurse ha ringkat ki jingduna ki dawai ba ki jingdan kam uloong bagi Khynnah Skul ki sa ha ka common hall ha ka building ba shipwar ka ne ka jaga pulia u principal uloong ba amdan ba poisha hospital bat ki wei ki ba sha sumaru ki lanang yo bor u deputy commissioner uloong ba ka inquiry committee ka kintup yo food safety officer district medical and health officer sub divisional school education officer but district child protection officer ki ban tokit yakini jingja but ipor shitayo ban pendep dangshen ka Jaiñtia students union naga jingyo jingtip bagi ba bon ki Khynnah Skul ba puli ha JNV Rymbai kila yo ek jingpang pre pin hiar na do ka arpu artrek unai weng arja arpusan ha ka ba kala dan ru ki Khynnah ik bla poisha hospital kumta ka arpusan trek unai weng arja arpusan kala hiar wat jing penchai shakate ka skul ha ka jing jurep la lap bagi jaka shet ba jaka ai jing ba mi ki Khynnah ki long ka ba jaklia bha na lor bam dan ki la jing yada bat ka rukam ban kre jing bam kam long ha ka rukam ka ba khoi ka ba suba ha ka ju ka por ki pan Khynnah ba jaklia ru ki dei ki ba dan hajan ki jaka bam kum ju ka bam di jang ki ru dei ka ba kala rong sa bat bam i byang man pendan kam ban pinti Khynnah ki ni ka JSU ka la lecture Rymbai PHC ha ka ba u doctor ba dei pe ya ki ka hospital ru ula pinti Khynnah ki jing dan ki ba yo jing pang pre pen hiar na ka daw ki jing bam Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya